Khublei phi baroh ki paralok ba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Bad ha kane ka video kaba mynta kan wanlam ïa phi kawei ka video kaba i phylla haduh katta katta ban ïohi ba ki briew ki ïeng da u lain ban bom ïa kata ka met ïap da u siej lane da u dieng. Balei ki leh kumne, kaei kaba pynlong ïa ki ba kin leh kane ka rukom? La ong ba kane ka jingjia ka jia kawei na ki shnong hapoh Africa. Bad kane ka dei ka riti ka dustur ka jong ki ba ki leh ba don ba ïap mano mano. Kaei ka daw kaba la pynlong ïa ki ba kin bom kin tied ïa kane ka met ïap? To ngin ïa sngap. Ka daw jong ka jingtied jingbom jong ki ïa kine ki met ïap kiba la ïap kiba la thep hapoh synduk ka long namar ba lada don mano mano ki briew kiba ïap ba sah ka ram, kim lah ban siew, kine kita ki trai jong kata ka pisa ki wan wad ram da kaba ki bom ki tied ïa kita ki briew ba la ïap noh. Bad kane ka dei ka dustur ka jong ki ba don mano mano ba ïap khlad ba sah ram, te ki leh ha kane ka rukom. Etutu alituro simbo kumono chilunga cha soka ndechi. Pakupite tali, ndachove, ndachombuto yove, ndachakupi. Mase chili chacheche chakuchishaye patali yove. Lalimwe teke lumwa kakusetukule vali, echi wapanga. Ndeti. Okapalama, okakakavala. Kemba ibateo tashi kote akilai. Ndakufetikiliko agora sege. As prima, não sei, já que. Você também pode um bater, né, com o kutululi. Wakupite tali. Limbo yetu muno, wa Korea. Ndata konde sala vali. Oke, konde Korea kami. Masi, ndakufeta, konde Korea, ndakufeta. Nunca mais acontece. Batene mko força, tene tu. Upan, upan, tene. No chore, mama. Khublei shibun paralok, lada phi kwah ban ïohi ïa kino kino ki video kiba kham phylla, te nga kyrpad phi sngewbha ban subscribe, ban like bad ban share kine ki video khnang ba ngin lah shuh shuh ban pynmih kum kine ki video ban wanlam ïa phi video kiba pher pher na kylleng ki jaka jong ka pyrthei. Khublei shibun.